Khublei phi baroh, ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad nga ngeit ba phi ïa don ha ka met kaba koit ba khiah. Te ha kane ka por nga don ban pyntip sha phi ba ïa kane ka series Durbula ngim pat ïoh ban pyllait ha kine ki taïew namar ba ka daw ka long kawei ba nga la long offline class noh. Te la bun kam. La wan class janmiet kumtu te ka la eh nga ban ïoh ban pyndep ïa kane ka series. Te ïa shah shipor katba lah katba aïu ngin ïa leh ban ïoh ban pyllait kloi. Te ym tang kata, sa kawei ruh mynta ngi la ïoh ka lad ban pyllait noh ïa ka film Ki Ummat hapoh Bijou Cinema Hall. Naduh 19 tarik haduh 25 tarik. Naduh ba jia katu ka jingjia, u lyoh dum uba la kah shisha ïa ka jingim jong nga. Bad ngam sngew kwah shuh ban leit shaei shaei ruh. Ka pait ka dohnud, tang ba sa kawei nga hap ban bylla ban bsa ïa ka khun. Phi dei ban tip ïa kine kiei kiei baroh, namar dei sa tang ma phi hi. Ka mut utei U Blei jong pha te um ïeit kein ïa pha. Ni nga da bap beh shisha. Chish, sa ïa ka khun ki briew. Ban da dei kumta te balei pha sah khunswet kumne? Bakha ka lah ban long kaba sngewsih tam ha ka jingim jong phi. Namar ka jingïaishah ka long kaba kthang tam, hynrei u soh jong ka pat u dei uba thiang tam. Pha ïoh aïu ba pha pule kata ka Bible? La long kumba shu ïoh tap eit miaw ei dei. Wat hapdeng ki jingjynjar kiba phi mad, hynrei ka dur khmat jong phi ka ishai bad i kmen beit. Sngap Bakha, sngap, wat ju ïam shuh. Bakha, lada phi phi jaw ummat, nga ruh nga sngewsih te. Don bok phi kmie. Ba ka imlang ka sahlang ka pat tip ïa kane. Ju ita shisha na phi nga thrang. Jingit ba shisha na phi nga thrang. Sah noh hangne bad nga kein. Nga kwah ruh phin long ka pyrsa kurim jong nga. Ngam pat lah ban rai kat ïa kata. Te kane ka film Ki Ummat ka dei ka film kaba nyngkong eh ïa nga ba ngan act film Khasi. 2009, shah jied ha kane ka film kum ka Puron Pdeng. Te nga kyrpad ïa phi ba phin wan ai ka jingkyrshan ïa kane ka film Ki Ummat ha kajuh ka por da kaba phi phin wan peit hapoh Bijou Cinema Hall. Te ka jingïathuh jong nga ha kane ka por na ka bynta jong phi ha kata ka rukom ba nga shim bynta ha kane ka film ngam pat nang ban batai. Nga la lah ne em ban perform kham bha ne ba ngan act kham bha ha kane ka film. Namar ka dei ka sien nyngkong ïa nga. Ngam tip nga long kumno, te ka jingbishar kan dei na phi. Lada nga duna ruh ngam sngew ei ei, lada nga biang ruh ngam sngew kmen. Te nga ap ïa ka jingwan bishar ka jong phi ki paidbah hapoh Bijou Cinema Hall da kaba phin wan peit. Te sa shisien ka pynkynmaw biang ba naduh 19 haduh 25 tarik. Te 20 tarik nga lah ban don ha kane ka sngi. Te nangta ki sngi ban bud te ngam pat lah ban tip namar man ka sngi nga long class, nga lah ban wan tang kumtu janmiet ne kumta hi. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ngin sa ïakynduh ïakren, wat ju lehraiñ. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Bye. Oh, sa kawei, nga don ban pynkynmaw ïa phi ba phin ïa riam syaid namar hapoh hall ka khriat bha. Te da phong syaid naduh ki kjat ruh, te ki bym don boot snieh ruh phong da kitu ki boot jri. Te nga ruh kumjuh ngan phong da ka boot jri. Phong u ja shapoh. Kham syaid. Te sa kaei kong phi donkam ban bthah ïa ki paidbah? Oh, sa ka jaiñ rumal. Phi hap ban rah ïa ka jaiñ rumal. Namar kiba jaw ummat kin ïoh ban ñiad ïa ki khmat. Te khamtam ïa ki kynthei ba shu tah eyebrow. Nga lei ngam lah lait. Tangba hato ka sngi ba ngan peit te tharai nga hap ban ym tah eyebrow namar ïoh shu ïong ïa ki nga. Ne ïoh kin pdang.